Kublai ki viewers ki perlo ki produk prasnam ki dukot jong kari bet kejat ben riu ki long kemi ki long kpa ki kun samla shinrang bat kentai ling ba ka video da ka mensim ka basyo kia hadu kata-kata bat ngasyo si ru hadu kata-kata hadin bangayo i ya ka ai ka bajer bat ya ka ai ki jing syak thumbor bat ki jing syak that jubor ya ka wei ka mensim jong i wei i samla kentai nang ne napo kejat ben riu ke chongi kadon ka kentin ka boong ublai uyarap na benta kitu ki breu ki bayarap ya dia bat balai ngakren hang ni kata ka kentin kalong ba phila juyo sngau bat phila ju tip bat phila ju yai saki na ka wei ka por ka wei pat ya ka jingkren pharsi jong ki riu teman bat kata du kini kisngi dang yai suthit ya kata kentin ka boong wat juri pen saat ya upseng namar enda ula dep saat enda ula snotu ba ula saat ula biang ka jakari ka jakasyong hangta un sapu kelai ni deka kubor ka basyong si habdeng jungi ka jat ben riu habdeng jungi ki pradok ki prasnam kalong ta ka jingduk no jungi ya idikot jong kari berkejat ben riu bat kejing duk no jongi ya itai khot jong kari berkejat ben riu kalong ba kejing syak thumbor ba kejing syak that jubor ya ka mensim jong i ha ubar jela bat kat nusin nginang yai sneng kat nusin nginang yai kentu kat nusin nginang yai pen kemau bat ngakwa aru ba leng ba ka video kandai kanuksa kandai kejing hikai kandai kejing pen kemau bat kandai ru kejing maham ya ki wei pat ki samla jong kari berkejat ben riu nyotep ke jongi kalong ba kom kari berkejat ben riu ngidap da kejing syok hia hadu kata-kata ya kata kejing jelai kejing syongkak le ya kata kejing jelai kata kejing yoklok mender jong ki samla kentai kasi gi jongi te kane ka pen long yangi kom ki dukhat jong kari berkejat ben riu pangi don habdang kejing siir kejing ma bayo hakawai kesngi ni duno wat kata ka identity jongi kom ki kasi hoi ngimla ban len bahkan ni kesngi ka basnosi ya ka ying kasem ya ki marjan marpa ya ki parashnong parathau jong itei isamla napo ribhoi district napo kashnong paham sim kalong ba kala pensu jer kala pensu nyang kriat ha ka ba uni ubar jela ula shim ya ka jing im jong i da ka ba ot na rendang bat da ka ba dung da ka tari kat no kalau ka jing siaw ngiu habang snap habang yo snau ya kom kita ki kubur hoit ngam ong ba kita ki shenrang kasi lane ki shenrang na po ka jat briu kin bahalut nri don hi ha ka jing long briu ki ba don hi ki basniu nri ka ai ka banga kwa ban ong ni ka long ba ken mau ko ki pradok ki prasnam ko ki kmi ki kpa tungine sneng tungine kentu ya lagi jong ki khon ki kiti ba horkit hordang ngim dei ban penslur lani ngim dei ban ailat ya ki khon ki kiti ki jongi ban ya syongkha lene ban ya poi kha bat kita ki menderi lene bat kita ki bar jela bat ka an jongi ba shela la pidang ken mau ka kasi lene shbil wat hadu kini kisngi ngimla ban penlong anya kene ngila ban ong ba kejing bemla ban penlong anya kene kalong namar ba kita ki bayok lok mender kita ki yok lok bar jela ila long penban ki nong elek thma ki nong her thma persyak yang ikum kejat penriu bat ngiyo i shaki wei ki state ba ki pentri kam ya kata ka ak lani kata ka an ka ba ya ki no ki bayok kpa mender lani ki no ki bayok kpa bar jela ki penduk no ya kata ka ST lani kata ka status jinglong tribal ke chongki te ngisngau dei ban ai jingmut ban keren hang ni kalong ba kom kari bekejat ben riu lada ka an kam syak lada ka an kam ai lada hang ni po kejat ben riu ri tong ini shim hi ya kata ka jingkit kli nala rempei tong ini shim hi ka jingkit kli da ki kmi ki pa nala ki ying ki sem ki jongi ba wat la ka an kam don ri tong in shim ba ka an ka dei karai jongi kom ki kmi ki pa ki henmen ki para kom kita ki badon ni ka jingkit kli nam ta ka imlang ka salang nam ta ka ying ka sem bat khampam nam ta ka ri bekejat ben riu don ki samla napo kejat ben riu habangi yarap ban sneng ban kentu
Habangi irap pan pen yaki ya ke jing sisa. Ba pet lada pi ya poi kha bat ki bar jela. Pet lada pi poi kha bat kita ki mendari. Kamlong ke basengan ya ke jing im ke jompi. Bat kam tam kamlong ke basengan nam ta gari bagi jat pendu. Pitip ngiyok ke jubab ke bakum no. Kalong ba balai utau bar jela udai ubriu hi ya. Bat balai tang ukasi ubabha balai kita ki bar jela kim ba. Kita ki mendari kim ba. Ken mau ngan ong ya pi hang ne. Ba wat ju khan stin. Ka khtin ka ong lat na ka sentur jong khla. Poi sa ka sentur uthlan. Kitu ki briu ki ba ong ba ukasi uba syoklok. Ba ukasi uba ilok. Ba ukasi uba dikyat. Ken mau lada udi, lada usyok, lada ulek kumno udai paradok prasnam. Udai udkhot napok kari bagi jat beriu ke jongi. Ngidang lak ban ya penbet. Ngidang lak ban wat ya u. Ngidang lak ban wat ya kita. Henry ken mau. Horkit hordang. Kham tam le lada ya ki khun ki kti ki jonga ki jongpi. Ya ki hinman ki para ki jongi. Nang ni napok ke jat beriu. Lada umender bat ubar jela. Uyok ban ri tengan pendon kam ya ki kum tang kum kita ki trading license. Nam tabat penhek ya kata kai ke pateng ke jong u. Henry lada ki alam syaki wepat ki jelaru. Ken mau wa pin salong tang kita ki syakri ki syakor ki jongki. Bat ken mau horkit hordang. Haswa baka kan telap ya pi. Palat banyu rendang. Bat mentaka ke badang don hapuk rendang. Ngidai ban yaksat ban mi na kita. Ban ngiyo ban ni sakhiru. Bakum no kita ki bar jela ki mender. Ki baki paradok ki prasnam jongi. Ki jukhain bagi kita ki babha. Ki jukhain kita ki bas ngausingan kerteng ke jongki. Bat ki yelek kita ki kam bisnes lang bat ki kam tam ban ai wai ying ai wai sem ya ki ngausingan palat. Namar ba ai wai ying ya ubar jela ki yo khatsan hajar ai wai ying yo khasi ki yo 10 hajar ki kamla khatsan hajar ban haga bakut pio ihi bon kita ki traying ru ki long lang kenya ban leng bakani ka video ngakwa ru ban kentu ya kisnong ki paper ki badon hang ni po kari bagi jat beriu nyau tep ke jongi ba seo pha ngidei ban long ki ba pet ngor namar ki don ki bar jela ki don ki mender ki bayarung hakisnong ki thau ki jongi kom kito ki nongwan terwajan kom kito ki nongwan terwasana seo pha tayo long husial pidei pansya ya kino ki bar jela ni ki mendari ki bawan lengba kasinong ka thau lengba ka jingtip jong kasinong ka thau ka wei ka long namanta la da JAA yau tu bar jela la ni umender kasinong kan dei ban ngat ha ka jing bat la da dei ba utu bar jela wan ban lek ki kam sniu ki kam pojat lai pojat ha ki sinong ki thau kan dei ban bu jing ya kasinong te lengba ka ni ka video ka ban kentu pi namar bang ngedang yo ka complain ha ki ni ki benai ki bala dep sekti ki tan sinong southwest ba ki don ki bar jela ki bawan terwajan bat kilek cancelin ya kawai kalong kami Henry nakaliang jonga ngalak persanghi banyak communicate lani banyak keren bat kita ilong kami Henry don bokpat bat nakaliang jong kasnong nakaliang jong kita kaying kesem kila ya solve no te nakaliang jong aru ngamkwa hi bat penhe yau ha baya dei berkata Henry ngakwa bat bakani ka video kadai ban penkendit benriu kadai ban long ka jing sneng jing ketu ka jing maham ya ki snong ki thau ki nong elam snong pasiau pha wadom ai se bakin rung lai lut ki snong ki thau ki jongi klem da yo jing bit na pi urang ba snong klem da yo jing bit na pi ki nong sansar snong kumno ki la ban rung ha ki ying ki sen ki jongi klem da yo jing bit na ki traying ti kalong kumju kumno ki la ban rung ha po snong klem da yo ka jing bit la ne klem da pan jing bit na pi kom ki nong sansar snong la ne kom ki nong panyat snong ti kani kalong ka e ba itamula la da kom ki ni ki bar jela la de kom ki ni ki mendari ki yo ban rung ban let kat sabamon namar bangi ha perkat pi kenmawi ka ke baje po smith benswa ka ke baje se ki ki snong ba ki akem bawan kom kita ki nong wan bela ki akem bawan kita ki ba let terwatar bai penban ka ka attention ka jongki selendet nyimlak bentip te khanang bangin lat na kita ki khanang bin lat na jingji ki pasau si hadin habut ni dei ban pikir pat ni dei ban long husian khanang ba kom kini ki kinum dei ban je su nang ni sakmat bat nga pharu ka khubor sngaulem sya ki bahing basem jong itei khna ibla syak that dubor ke jing im jong i ha ubar jela ha umenderi bat nga kenturu hang ne ya ki bor jong ka an ki bor ki badai pet ki badai khmi abaya dei bat ki kam penyap briu ki kam pentrim hang ne pok im lang kasalang nga kentu la da dei yo khasi la da dei yo dokaru baka an ke dei ban tri yaran kat dor bat ka an ke dei ban pensitom teng kat kom ka an ke kendon bat kom ba utei ubar jela kom ba utei umender ula that jubor ya ke jing im jong itei samla nang ne pok kejat ben riu ngi kenturu hange baki dei ban pensitom yu
kat kom ka an ko mau lale ya kani ka samla nang nen pok jat ben riu da ka bu ot na rendang bat da ka bu dung da ka tari haduk ban dayap ngi dawa hang ne ba uni ubriu udai ban syong hapok patok sirta jing em lani dai ban rai da ka no karai ka ba penyar kat dor bat ka ei ka ba ule ya kani ka samla nang nen pok jat ben riu te kublai sibun ko ki produk ki persnam kendit ben riu nang ne sekmat share ya kani ka jingkren lani ka jing ai jimut ka jonga ai bagi produk ki persnam kita ki kemi ki pa ki jongi ki henmen ki para ki jongi kin kendit ben riu na ka ba yot thia bat ngin long ki ba pit ngor ki ba pikir namta ki khun ki kiti namta ki henmen ki para namta ki marjan marpa ki jongi kublai sibun ngin sai kenduk pat ha ka wei ka video